Kublai ya phi baro kapang kabangan keren hapi menta kalong syapang ka suicide ne kajing penyap yalade man kapor ngiyo sngo ya kajing penyap yalade balai hakane kari tibreu tiblai kajakum ne kada kalong haba kine kibreu kipai yalade kimdon jingkarmen syu ban kumta ngisau thu ba ka jingdo jingkermen ka penyam ya ka jing yatib lem ka penyam ya ka jing pang jong gado kum kini kibriu ka jing thrang ya ka jing sung ka long ka bashir khai ba bat man ka por kisngau ba om don manu ba su thu lem ya ka jing jong ki bat dai na ka de ka daw ki pendekut jubor ya ka jing la jong kajing penyap yalade kalong habun kirukom bat nabun kidaw bat keren syapang gane kalong kabayar baha bat ngan keren hakawai pat kapor parlog bait haba pis ngau ba omdon manu ba sngo thu bat sngo tanat ya gajing long jong pi dai ban kan mau ba ublei ju marwei ya pi bat ya pi kumba pilong ublai utip bat uyo ya ke jing bat jing sngew jong pi baro bat ublai udan menta hasenda jong pi ban yarab ya pi bat ban ai biang hapi ya ke jing suk jingkermen bat ban penkon ya ke jing mong jong pi baro tukun mau bahaya kane ba ka jing penyap yalade kam dai dalalai kamon ublai namar dai tang ublai uba ai bat basim ya ga jing jungi ibreu haba ublai u ai jing yangi uladan lepa ya ka sandur bakarpang na ga banta jungi iwai ba iwai de kumta ka jing jong pi kalong ka bakor tam nagani kadaw ublay ukuran hapi langba ka kitab u Jeremiah kalanong ka baat khandai ka khot ka bakadway uong ngatim ya ka jing thmu bangadon naga banta jungpi uong utrai kalong ka saindur naga banta ka jing bha om naga banta ka jing sniu ban aya phi ka jing kermen bapura naga banta la shai la shisni Bentang impek katu kene kidak kishin bapau jong kitu kibakwa ban khat jubor ya gajing la jong kabanangkong gajing kela ha guru kombam bar kathia kadem kim kwa ban khrekon kim la ban trei bha ya kakam ki kluma jingbut bat kim kwa ban kren ya kalawai ublai ukren yakum kini wong balai pisosi balai piguslai to kermen how try kabaar borobor kikwa bandon marway kimkwa bandon bat kiway kikwa ban penmensaw ya kamet lajong borobor kipem nakakam kajing pule bat kiklet ya kajing long lajong paralog bait wala pilong hadu kanne ublay uong lajar kata ngam syem rakti persya ya uba syem jenjar haba upan jingaram haga jing shipa balai kadon kapor bakim kwa syu ban kumta kidi da kijing di bua kiset kut yalade haga kamra neki pen na ying ban let syong haga jaka batang marwai ki ailut ya kijing don jing hakiwai bat ki kela kansan gajing long jongki na gajing sosi sya gajing kemen bapalan kani kapau bagi suk ya karai ban pendekut jubor ya gajing lajong paralog bait lada pilapoi hadu unde upun wat chane hakabo lajong Henry khot yau blai un sayarap ya pi tu ong a try ko blai jonga ngapan jingarap mansngi nga kaang syame menmet ai ba kajing duai junga kan poi syame tu sya skor ya kajing kerpa junga
naba kamen sim jonga kadap da kejing jenjar bar kejing im jonga kanang jan sya kenyamra yanga lanyau bat kitu gibah hiar sya ka liulong ngalong ubri ba klembor syu paralog bait bat para bangen lakhai ni baro na usamba jung adam bat kajingdum kapteng lengba kapom bat kayala mengi sya kajingyam Henry manta ngim sya te mrau syu ha gane kajing penjat ya kajing im bakodor ba ai ublai da kajing wan u Jesus Christ nilalong gi khon thamai ublai lengba ka baptisma kalong gumni namaru Jesu ulajab ya kapom kajing yam bat ula pen i hangi kumnu ban yo ya kajing im bom jukut u Paulus upen scam shu ya gane uong manta omdan jing penrem ya kitu kibadan ha u Christ Jesu naba ka an jung umen sim kajing im ha u Christ Jesu kala penlat janga na ka an jong kapom bat kajing yam khublai shibon badu blai unkur khu kodok ya phi baro